Shubor nakashlem jong unong san hima. Kaseng hanyo trap Youth Council sengkmim da kasni ka atpoi tarik nai wiang arjar pesau. Kalalit bane kendo iki Board District ka East Khasa Hills District. Nak benta ban kentu bakin betha iki shnong ki tha bat ki police station bakin lum jingkhen iki petwer ki bawan na kajala Manipur. Ki bawan ri tengan ha kajala na do baja ka jinya kulmar ha tinga jala ban pentikna bakin iki breu kimdai ban yo epic lani kimdai ban yo arung ha po ka electoral roll. U President Gaseng uba aroi ka pasendram ha bakaran shakilat pathai kubor. Ulaong bakaseng ka sngokya yakani namar banadu baja ka jinya kulmar ha kajala Manipur ka jingrung udrok ha po ka jala kalanang jelai bha. Kumta kaseng ka kentui ki Board District bakin pikir bha ya ka rung kami jong kini ki breu bat kal kenturu bakin betha ya ki trai jong ka cantonment area bakin lum jingkhen ya ki breu ki basyong basa ha ka jaka bat kumjur ban tela kami ka jingrung jingmi jong ki breu ha ki jaka baka cantonment area ka long trai namar ki babun ki baka seng kala yo kem drop ki dai ki basa ha ka jaka. Ni mentara sengi ni apa DC office kajing syang ni meeting bedi ni abut ko appointment bedi DC te tang namar bedi DC mdon bedi dan doi meeting ila yo bani kedu additional DC di ba ro ni walang keluar ki artli ki mat kamat ke beningkong kedai habede bakajing bu jingken ni ke bu jingbu jingtip ya ki briu ki bawan rung napo Manipur hadin ketu kajing jajing kulmar ke po Manipur kumbang ilai i hakapor baca kajing kulmar khan riu khan nyu benai mensyua pembut nalu benai mi jong ni sistem arca akulai kilabun ba ki briu nak kajat briu kuki ki meite ki bat kiwi ijat briu ki ba syong basa ang tiap Manipur kamtam gitu ki district ki bala syakta kilawan bandrung syang ni kajala ka jongi bat ki bun ki kamtam ki shnong ki jongi ki badan chik ki than madan riting Nongrem Hills kila imkra bat kiwi shnong kila pen kelalong kita ki jaka syong donru ki balang ki ba repair ki bala ai jaka sa ki ni sipor hot kum ki nong chong snong jong ni ka than chate lam ngi ngi su khia lor ka ni ki jingja ka baja ko Manipur ngi su khia ki ki briu ki basyong basang tu nrikum ka jat benriu pat nya ban so thu ru kum ka seng ka bepet ya ka ba ka miat jong ka jat benriu ngap ru ban perkhat na ka benta ka jing bha jong ka jat benriu ko koi ke ka bapelong ngi ban perkhat ata kaliang kalong ba kini ki briu ki bawan ka jingwan ka jongi menta ka singi kalong ban wat jingtip lakat nungut kita ki briu ki bawa lawan bandrung syang ni ka jala ka jongi hadin ka ni ka jingja jingkulmar hapo Manipur bala ka district administration laka sorkar laki police station laki shnong ki jongi ki don ne make records ki babiang kenang ba ka jingkwa ka jongi kalong ba kini ki briu onda kalakut ka ni ka jingkulmar ki de bende hai no shala ka jong ka shnong bat ka baar ka bangingi kwa kalong ba kini ki briu la de ki wan hang ni hari ka jongi hang ni ka shnong ki jongi kim dei pat ban wat la ne ban apply ya ki epic khamtam e ban long no kita ki nong shnong ki bapura jong ka jala ka jongi di halor kita ki art lagi mat ilawan ban halor kita ka phang ilawan ban kendu yu additional DC na kaliang jong additional DC ula pentep yangi bat kat kum ga records ka baka DC office ka don ki don kumbalai spa tam ki brio ki belawan ban syong ban sa hapo ki shnong ki ba repair hang ni po iska sales ham tam ki ti shnong po madan reting bat station neng bat na kita ki babun hinaki ki de ki bala le thai no bat don ru na ki betang syong dang sa tiga jing dawa ka jongi na kaliang jong DC office kalong ba ka DC office ka de ban peti kana kini ki bri ki badon ki batang don menta bat kin bandang wan ru ngimtip ka jingja jingkulmar po Manipur lanu kan kut kumba kalong menta ka jingkulmar ka dang ai peteng na kasingi lesi ki bandang buon ki bri ki bandang wan ka jing dawa na kaliang jong ka seng kalong ba ka beningkong ka district administration ka de ban betha ya ki snong gitaw ya ki dorbar snong ba ki de ban bu records bat ndai tang ki dorbar snong ki local police station ki local police station ki di bandon ya record jong kini gibri ki bawan kamtam ki bawan na po Manipur but onda lakut kani ka jingkulma ka district administration ki ka police administration ki di ban pentik na baya kini gibri ondai ban tha no sa kisnong ki baki ki wan but ka baar di ban pentik na ru ba kini gibri kim dei ban yo rung ha ka electoral rule tinakaliang jong additional DC la pentep yangi kumba kalong hiya do menta kini gibri ki bawan bandrung sa kani ka jala ka jongi kamtam en po Manipur kinom yo lani kim shimla yo ya kalat ban pendrung hapo ka electoral road bat kai ka papelong ru yang i ban ong ya ka district administration baki de ban pikir nama kumba kalong i menta baro ngitep hadin ka jingja jingkulmar po Manipur ka jingrung jong drugs yang ni ka jala ka jong ka jingbun jong ki jong drugs ka jingbun jong ki nong deal lani ki nong supply drugs ngitep ha ka lenti ka bon ya ka de lembaga Manipur na ki wei pat kiri tika ka jingkwa jong ka seng kalong ba ka district administration ka police department kini ban pikir ba kalau halor karung kami jong kini gibrio bala dangim pikir ba yo ka kelap ban pelong ya
ka jala ka jong ni ban pelong ya shilong na ka bentar ki tu ki beri ki bedon bentar ki kam bean ki ba fair kam tam ya ka kam khai drugs kum kata ka cakari tengen ya ki dia deh lor kata ka nong rem pengilawan bentar kasni pan ya kendu ya additional DC bat ngi ngau tenat ban ong ban tep ba ka district administration haringkat bat kisnong ki khet kya ya kini ka kam bat nakaliang jo ka sengru ngin yai bu dien ban penting kena ba kini ki beri ki bawan kum ki refugee lani kum tak petwer kin sa ki petwer ban dalakut ka por kata ka Manipur kalau ada don bentar ka jing ekran badu EDC ti nakaliang ka jong i imdon kum kata records record mereka i ka ba pelong yang i bangin pikir ya kani ka jingrung naman ni sutu ba bon kini ki ba syakem haki kam drugs kam tam ya ni i ba de ki bri ki bawan nak napok Manipur te kata ka ba pelong yang i bangin ong in the district administration yang police department ba ki de pikir ya karung kami jong kini ki bri ba yo ba kini ki bri ki bawan na kini ki jela hot kila banwan ha kadur jong kinong petwer Regi lapat ban sim kabu ya kani ka cakak ya ni ka lat ka bangini ai ban syong bansa di kumba kalong menta nakaliang jong ka district administration kimdon ya kum kata record ban ong ba nakini gilai spatam kidai ginong khai drugs ni kimdai ginong khai drugs ngi ong ba ngidai ban long pikir pa yo ba kita ki beri ba don benta ka kam khai drugs yo ki sim kabu ya kani ka cakak lat ka jong syong bansa Jumlah ini gilai sepat. kumba kalong hi nakaliang jong i mentai ong ba indang wat ya ka jengken haduk kan nungut ki blalai phai bat kan nungut ki badang syong nangsa andri ki ong ba i kentep ru yang i ba majority ni kini gilai spangut bun ki lalai phai mde ya ba ki phai sa Manipur ki phai sa ki wei pat ki jela jong kan negeri India ki don tangkat tu kan ningut ki badang syong nangsa ya ka ba nakaliang jong police department nakaliang isnong ba kumjut naka district administration ki pet ki balada ki kwa ban le phai nakaliang jong ki facilitate ru ya kata ka jingkwa ka jong ki ban le phai sa ki nunu jakam ki kwa ba nakaliang jong kaseng ngiwan ru ban ya kendu ya ka district administration kali hador ka jingsyong jingsa jong ki briu ki bahap apo ka cantonment area ngilayu i menta lakat nu ka jingmi jong ki kubor ki ba per na kini ki jaka ki ba ka cantonment area ka kamtra pilai i kai ka ba kaseng kala lap apo lum servi ki don kumbah praspa adu prapo adu sispa ngut kita kinong kilong yeng ki basa apo kata ka jaka jong tau defense estate officer ba ki ong ba ka cantonment la ne ka defense estate officer ki kamtrai ba kitu ki bri ki shushong be an hang tu ka ba ar filai i ka jingkem jong tu bri ka ba khai drugs hang ni aslong ber ko we na po ka jaka ka ba cantonment area kalong trai ba ndi ta kata ki labun ki kubor ki bangingi yo ya ka jingdon jong ki bri ki barung bami apo kini ki jaka ki ba cantonment area ka kamtrai ki ba le ru ki kambe an ki ba fer hang ni apo slong di kum ka sengi so khialor kini ki namar balai kum kalong hi kini ki jaka jong ka cantonment area kimdon kinong pet kinong peniat namar ba ki dorbar snong ki jong ki badon ki baya jan ba kini ki jaka jong cantonment area kam itu ya kini ki bor snong ki jong di kani ka pelong yo ubriu nakanu ka jaka illegal immigrants kila banong lani ki criminals kila banong kin wan syong wan sa da ka besuk kini ki jaka jong ka cantonment area bat kin le pat iki kambe an ba fair bat ka baar ka ba pen imaru yang i ka pen itiang kalong bayo ki don ki briu ki bawan ban syong ban sa kini cantonment area bat kin apply pat ya ka epic kam tam ya ka epic bat lada ki yo ban apply ka epic kan long ka jing ma yang i kum ka jat ban fair pa ti halor kita ki nakaliang jong ka seng ngiwan ban ya kendu ya ki bor district ban kentu yiki ban dawa yiki ba ka district administration kadai ban betha ya ka cantonment area ya ka cantonment board ba kidai ban lum jingtip ya ka jingdon jong ki briu ki basyong basa bat kumju ru ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki briu hakini ki jaka ki ba cantonment area kalong trai bat ka baar ka jingdawa nakaliang jong ka seng galong ba ngiyo jingtip ba kini ki cantonment area ki don kita ki self style council ki self style committee kita ki welfare committee ki bri ki basyong basa ang tu ki shoot how hi bat kini ki committee pat ki ai kita ki certificate ki ba fair mentaban apply ya ke epic la dolong nong syong snong hamtam ya ki harilum khasi ba jantia ka election commission la ne ka ki board ki bade pet ki election ki pan ya ka jing pensisha ne kirang ba snong la ne ki dor ba snong te hakini ki jakapat ki ba ki dor ba snong ki jongi kim don board bun ni kini ki bri ki shem ki kot ki sla ki ba ai kini ki welfare committee la ne da kini ki council tengi ki kwa ba ki board ki bade pet ki election kim dei ban priang ni kum kini ki jing to kenang begini gibriu kin yo rung haka electoral rule tina kaliang juga seng ila keren nak basya ke beningkong ke cingdawa kalong baki di benlum cingtem ya ke cingdon jung gibriu ya ke rung kami jung gibriu ke baar ki di berpeti kena ba kini ki self style council ni ki committee kim di ben yo bor ban ai ki certificate nak bentar ki nong syong kenang ba maki pat kin yo ban tab ya kabut lan ban enroll apo electoral rule